Hello ki sohkhmutdur ba ïeit jong nga, kumno phi long phi sa baroh khoit nga ngeit phi. Ai la palo baroh khoit kumno mynta. Hap shuwa ngan phong shuwa da ka jaiñ. Te shuwa ba ngan phong da ka jaiñ te nga sngewkwah ban batai phi sa. Wat nym dom ïa nga seh paidbah baroh khoit, wat nym dom ïa nga. Te peit ine i advertisement iba rit bha, iba best bha ine i advertisement namar ba ka dei ka Rich Lottery te ka daw phi sa baroh khoit phi dei ban participate lut. Te i dei tang ba shi minute, shiteng minute ïa mynta te peit ïa kane ngin ïa sdang kaba best bha suk mynta sngi lei ka reaction. Hello ïa phi sa ki sohkhmut baroh khoit, adi ka phuh bha ta ka dur jong nga te ta ka daw nga ruh ngan ïathuh jingïathuh khana ïa phi ba phi sa ruh phin sa phuh phin ïa sngewtynnat bha. Phi i une u logo ne, une u logo u dei u Rich Lottery u ban pynlong hangne hapoh Meghalaya jong ngi bad ba la kyrshan da ka sorkar Meghalaya jong ngi ïa une, ïa kane ka Rich Lottery kaba long hangne hapoh Meghalaya jong ngi. Kaei kata ka Rich Lottery ngan batai ïa phi shuh shuh. Ka Rich Lottery kaba phi lah ban thied man ka sngi kaba dei ka weekly ticket kata kaba long ka dor 10 tyngka. Ha, tang 10 tyngka phi lah ban thied ïa kata ka lottery ba ni hooid kein bad ka don kawei ruh ba phi lah ban thied shisien shi taïew kaba long 50 tyngka. Bad katno ba ni phin jop ïa kane ka lottery lada ngi thied. Ngan batai ïa phi, phi lah ban jop haduh 5 lak lane palat ïa kata ka 5 lak. Haduh kata ka long, hooid, ka long haduh kata ka shisha ngan batai ïa phi, bad ka long transparent bha ka bad phin ïohi bad phin tip bad phin shai bad. Lada ki ïaleh ne sa, lada ki pynkynruh ïa kane ruh kan long kaba shai bad kaba clear bad ba phi sa ki paidbah. Bad kumjuh ruh phi don guarantee ba phin jop ruh. Phi don guarantee ba phin jop, ka shong tang ha ka nosib jong phi. Lada i long i nosib iba rit ruh phi lah ban jop bad ta ka daw. Te nga sngewkwah ban ong ïa phi kaba la kyrshan da ka sorkar Meghalaya. Bad na in thied ita ki ticket, ki ticket ki baroh khoit ngan sa batai nga ïa phi ha kawei pat ka video. Ta ka daw ïai follow ïa kane ka Rich Lottery bad follow ïa nga, ngan sa batai nga ïa phi na dong sha dong na ei ban thied. Bye bye, ngin sa ïakynduh. Kumto bad tngang ïa ki khynnah Pynursla bad ki briew napoh Pynursla mynta hap ai bad hap ïa pynsohkhmut lang bad ba ni namar ngi la ïakynduh biang bad phi sa kiba ïeit baroh khoit. Ta ka daw katba ngi ïakynduh ïa ki nong Pynursla dei ka mut ka jingacting kum Maduh Prestone ka long kumne harum. Nga la dep ong nga na phi sa baroh ba ïa kane ka bynta ban leh reaction video ïa kine sa ki nongrwai nangthie napoh Pynursla. Nga la tip hi ma nga. Ka kamram jong phi ka shu long ba phin ïa like noh ïa ka video, phin ïa subscribe noh ïa ka channel jong i Bah Nil. Te na ka liang jong nga hi ngan shim khia hi ma nga ban leh reaction video ban pynsngewtynnat na bynta jong phi. Ta ka daw ïa ngan react noh sa shiphang ïa kane ka jingrwai kaba sngewtynnat bha kaba mih nangthie napoh Pynursla. Te ïa phi baroh kiba dei napoh Pynursla bad na baroh ka jylla jong ka ri Khasi baroh kawei, sngewbha ban ïa subscribe, ban ïa saphriang ïa kane ka video khnang ba kan ïarap bha ïa kane ka channel ka jong ngi. Ani ni leit tip Maduh Prestone ïa nga ta tyngoh da leh bi kumne. Bah Nil, wan hangne ma me ïa. Ba leh ngi noh me. Ong me na nga kumno. Pak la me trai. Tang ba hooid ngi la ïoh ba leh reaction video biang ïa kine sa ki nongrwai kiba dei napoh Pynursla. Wan Job u la mih. Te u Wanbha u la mih. U Jolen u la mih. Kiba bun bha ngam lah shuh ban jer kyrteng ïa ki paralok jong nga na shatei kiba mih nangthie napoh Pynursla. Te mynta ngi la ïoh ïakynduh biang ba bad une u sa uwei une u nongrwai. Hato une u dei rising star ne u dei u rising moon ne? Ta ka daw ngim lah ban tip ïa kata, ngim lah ban tip ïa ka future, hynrei kat ïa kaba mynta hi phi da baroh khoit phi la ong Bah Nil, Bah Nil, Bah Nil. Phi la ong ïa nga, to seh Bah Nil, react noh seh Bah Nil ïa kane ka video. Sngewbha seh Bah Nil. Te ta ka daw nga ïa kaei kaba u paidbah u ong leh nga leh, da ong paidbah nai leh, nai leh, nga long kumta ta ka daw. Te hooid, te sngewbha na ka liang jong phi baroh khoit phin ïa subscribe noh, phin ïa like noh ïa kane ka video bad ïa share lang ïa ki paralok. Te ba nga ngeit skhem ïa kito kiba nang wan thymmai lei khamtam khublei sha kane ka Sohkhmo family kaba ngi bun ngi shna content hangne. Ym dei tang reaction video hynrei ka jingleh ai jingïarap na bynta kiba duk kiba suk ruh haduh kata ngi leh ha kane ka channel. Ngi pynsamrkhie ruh, ngi pynsngewbang ïa kiwei ruh. Wat leh start seh handsome guy, tough guy kum John Abraham ade. Da ong handsome guy, tough guy kum John Abraham ap ngan pyni jingpyni phi wei. Sia ki, peit mo ngan ïathuh ïa phi sia paidbah. Ngam ju reply khamtam eh ïa kito kiba kham ba beiñ ïa nga ne ba eh, ki duna ba beiñ, ki bun ba ïeit, ba sngewtynnat, ba sngewbang bad kiba ïeit suda. Hynrei kiwei ar te ki don. Te ha kata ka sngi te nga dang peit YouTube eh, nga dang pule comments te nga i ba comment i wan ba comment te nga sngewkwah ban reply, ka reply hynrei pat te ngam ju long ruh briew ba long kumne. Te nga sngewkwah ban pyni phi namar ka jokor te ta ka daw. Te hangne u comment ïa nga hangne mo. Te wat sngew ei kine ba namar u la tymsi ine khyndiat te u thoh ïa nga tit. Ka sih dur tmoh ka sngew handsome huri hura da peit kum shrieh tymmen na ka Planet of the Apes. Ani. Ani phi la sih jem ïa nga baba, balei phi sih ïa nga, nga long kum shuri sa nga. Te hadien, hadien hangta ngan sa batai ïa kane ka jingreply jong kane ka comment jong nga. Namar ba ïa ine i baba hi nga la reply da kaba best ba ka jingreply. Te ïa ngin peit ïa kane ka jingreply kan. Te hangne u reply u Bah Anil kan u thoh kumne. U la tag utu ka u thoh kumne. Me pat tang ka dur ruh mem nud pyni re. Peit na side long kum ka mok shipai. Peit lei. Oh, sha, sha. Peit na side long kum ka mok shipai. Peit na khmat lei long kum shrieh bangkaw. Peit na dien long kum shamoit dih sup. Peit na jan lei long kum beres dih sha hapoh diary. Ani ni la leh rem leh rem tu paidbah te sa comment ma phi sha te chol ngin ïa sdang noh da ka reaction video. Tulum tulam ngin ïa noh shakhmat ïa kane ka reaction video. Go. De de de, ïa peit kai ki nongpynurlong haduh kano ki pynsah khmau biang. Singer to kan. Ah, ba ka echo ban. Ah, na echo la mih te ka mut la sah khmau. Shisien hi ba mih na echo te. Lah ban kidnap ruh da kane kali. Khamtam ki hep barit, ai, hep barit tang shu i echo nga pat mynshuwa tang shu i kali ambassador kali u la phet bad. Jan ma ji the shu na phi, balas lem nu je yo ji, la ji. Peit ïa par ñiang kriat, peit tu peit, peit par ñiang kriat shisha. Ya, ya. Pen ji samla ka dur phi la kylla la ji kop beit en nga, jaramot beit hi phum phum, ynda phi la dep. Jaramot hi phi phum phum. Sum, da kumno ba ngan leh, da kumno ngan thong lan ïa phi nga itynnad. Oh, kata ka sur. Ha khmat jong nga phi la bit, phim long kum khynnah rit. Mynta ha phi nga kwah ban ai la jingïeit. Phi long kum syntiew. Ani nongpynurlong shisha, ym dei nongpynurlong baroh khoit ka sngi nga leh da lyngngoh sha. Ka sur. Bapher ha nga phi wan sngewsih ïa jingmut jingpyrkhat jong nga phi la ring. O ïa lade nga kwah ban pynkylla. Lada phi ruh phin ïeit hok ïa nga. Ai, ai, baba. Jingsar. Ah, kti da dien ngam tu peit ïa lymbup ma. Peit bha, jai jai bha. Ngan ïehnoh katba lah ban pynhun pynkmen ïa phi nga kwah. Comment sa paidbah batai nga nongrwai dei une ne dei tuwei ne nongrwai ngam tip re. Tip ne dei mano nongrwai sa comment lang ma. Une ne tuwei nongrwai. Simple. Ban kam re. Ban leh bha tu kan simple ring ke mana. Wai ka su ba bang la soh mo ta. Ta long ik ba bang. Ïa ka video hi ym donkam ban pynbha haduh katta katta, ring simple, rwai ka sur jingrwai pat kaba bang bha la long beit kum ba bam beit u tung tap roh ka syrwa roh doh bung mom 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 bam beit tu te. Ïa te da leit khwai dohkha te shi brut beit. Brut beit. Best kine ki briew shane. Te ïoh ban khwai dohkha sha lum sha wah hynrei te ma ngi ban leit khwai sha dam te khwai sha dam ïoh ïoh da plastik. Dei ne ym dei re? Ma khwai hapoh dam ïoh da plastik shisha. Kere khoh ha la ba pyrkhat, hukum bong jaw ngi ummat. Ba jingïeit ngan ïa phi te kaba la palat nu kwah nga yn ïa khlad. Wei la ïoh lang i ba jikop. Hun ka mynsiem nga khop khop. La jingïeit ba janai tang phi nga la rai ha dei ba. Dang kwah ba ngan promote nga ïa ki jingrwai jong phi, phi dang kwah pynmih jingrwai shuh sa text ïa nga ngan sa. Ngan sa ïaleh ka ïa ka iba best kan. Kun ba wai. Sir ka mynsiem nga thot thot. Shaba ngam ïohi ki khmat. Nga artatien ïoh shawei phin dang leit wah. Ban khang lad ïa phi ngam kwah. Nga tip phi la rangbah. Tang ba shu kwah nga teng teng ban kylli bniah. O ïa kiwei te ngam kwah ban leh jan. Ba nga tieng ïoh ba beit kylla. sien ban ong shuh, nga la long surprise palat. Nga lyngngoh, lyngngoh sha. After ni dang ai music ma. La kut ini. Ah, la kut pa. Tak, ai. Hello, ai, ngi hap ïakren, adi balei ka, oh, la ti lut baroh khoit ta ka daw. La dei hi ba ong tu briew ïa nga ba, huri, hura, kumno ka durum tu sha. Tu kan. Tu kan kham biang ma, hooid, tu kan ani mynta te la shu shai beit, kadar, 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 hapoh khmat beit kane ka light la wan beit. Te hooid, te nga hynrei man ka por nga leh reaction video em, nga shu pynjakor pynei pynei em tu. Hynrei ïa kane ba mynta hi te speechless, ngam don ei ei shuh ban ong, la shu dakait, la shu soh khmau, ha ka jingrwai. Ani, ngam tip mano ba dei nongrwai, hangtu hynrei te nongrwai ka sur te tengor, de, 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 ka Radha ruh ka lah ban give up ka Radha sha, ban rwai ni em, nangne rwai, nangne, oh, nangne na poh shnong Umpling rwai, shaduh sha Pynursla ruh ïohsngew. Namar balei ka jingrwai ka la shu bang, kan rung beit thluk shaduh shane shapoh thliew. Hangne hapoh thliew shkor sdang te ki drum ki baka am tu ei. Ha ka jingrwai jong ine te tuma. Nga ruh nga sngew, oh, kin baïong da nga khlieh, balei nga la pait lut da ka ïu. Namar balei ka bang palat ka sur. Ka bang haduh uwei sha kpoh ruh shah lang kumne. Oh, oh, ka khih uwei mynta sha kpoh te namar balei. Ka jingrwai ka shu bang. Kum ïa kine ki jait artist ngi dei ban pynkiew bha. Kum ïa kine ki jait artist ngi dei ban ai mynsiem, ngi dei ban ïaroh ïa ki, ngi dei ban kyntiew ïa ki shalor. Make the right people famous. We have make the right people famous. We will make him famous. And tang katta hi ngan shu ong. Too good. Best palat kane ka jingrwai. Te nga kren ïa kumtu mynta. Oh, to ngan pynkut biang ïa tu ba kren ma shibit sha ong, Bah Nilum nang rta man kat phareng ho. We will make him famous. And ha kata ka por ngin sa ong, we made the right person famous. Kata ka dei ban ong mo. What, let's start famous Bah Nilum nang la pass bha shalor, Bah Nilum la pass mo. Tang ba tu, hooid, te nga sngewbha ban ong ïa phi sha baroh, hooid, nga ngeit phi ïa shait phi ïa khlaiñ. Phi la sngewtynnat ïa kane ka jingrwai kaba nga leh reaction mynta, te ba kumta long ka long ha nga marwei ngam, ngan ong kumno shuh, nga la long speechless. Very, very speechless namar balei ba shu bang palat ka jingrwai. Ka sngewtynnat palat ka jingrwai, te ïa ba ba rwai kane ka jingrwai. Good luck, nang ïa kiew shakhmat. Lada phi donkam ei ei, text ïa nga. Phi lah ban call ïa nga ruh, phin sa ïoh hi ki number phone da phi pan ïa ki paralok na shatu shapoh Pynursla namar nga la ithuh bun bha. Te sa text sa call ïa nga. Ngin sa ïakren, ngin sa leh collaboration, ngin sa pynmih ki jingrwai ba kham sngewtynnat sngewtynnat kan ka long mynta ma. Te hooid, te ngi la poi sha ba kut, te nga ïeit ïa phi sha, te sa leit sngap hi ma phi baroh hooid ïa kane ka jingrwai. Nga speechless. Nga da shu bang, da shu bang sha. Te hooid, te tang katne hi, ngam don ei ei shuh ban ong. Namar nga la ïoh shock palat, te ngan sngap biang sa shisien ïa ka jingrwai, mynta hi te mo ngan sngap biang sa shisien ïa ka jingrwai, sha ban pynkut. Te chol. Ngan sngap biang sa shisien naduh ba sdang. Te nga ïeit ïa phi sha baroh hooid, te ngin sa ïakynduh pat de. Te I love you all. Mo baroh hooid, te hooid, ngan sa ïakynduh. Te ale, ngin pynkut, kumba ju pynkut man ka por, ngan sngap sngap da kane ka jingrwai. Yo, shano ta. Ap da rwai kan ka sur. De, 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 de. I love you guys, ale. I love you guys, ngin sa ïakynduh pat de mo. Te hooid, I love you guys, te ngin sa ïakynduh pat de, ko ïa sngi, ïa suk baroh hooid. Ba ïeit jong nga, ba thon jong nga mo. Te bye bye, ale.